Nga ai khublei ïa phi sa shisien da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi, ha kaba ngi kren ïa ka ktien jong U Blei, ki jinghikai na ka ktien ka jong U Trai. Bad sa shisien pat, ai ba kane ka sien kaba mynta U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka taïew kaba la dep nga kren ïa kato ka ktien kaba kawei ka jingkren kaba nga ai kyrteng Hato la khapat ïa phi. Lehse nga lah ban ong ha kitu ki juh ki rukom hi ban kren ka ktien jong U Trai, kaba ka jingangnud jong nga baroh haba nga kren ïa kine ki jingkren kiba mynta lai sien saw sien ka dei kumba nga ong ha kato ka sngi ka long ba ngin don ka jingpyrkhat haba ngi shakri U Trai, la ngi don ne em ka jingsngewthuh ba ngi don ne em ka jingïadei bad U Trai ha ka jingim jong ngi. Ne ngi shu ong ba ngi long Khristan lane ba ngi la dei ki Khristan. Kata dei kaba donkam palat. Namar ba ngi im ki sngi kiba khatduh, ka dei kaba ngi donkam palat ba ngin sngewthuh ba ngin shakri U Trai da ka dohnud ka jong ngi baroh, ba ngi da don shisha ka jingïadei bad U Trai. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Bad nga ai kyrteng ïa ka jingkren jong nga ha kane ka por: Kaei kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba im? Kaei kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba im? Ha kiwei ki ktien, kaei kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba kynja mynsiem? Lane ka jingshakri Blei kaba da don ka jingshem mynsiem, kaba jingshakri Blei kaba da don ka jingshai mynsiem. Namar lada ngim shakri U Trai da kata ka jingshem mynsiem, ba lada ngim shakri U Trai da ka jingshem mynsiem, kata ka dei ka jingshakri kaba ngi ong da ka ktien Khasi ka jingshakri ba shu long niam. Ngan ong sa shisien paralok, namar ngi im ha ki sngi kiba khatduh, kum ki Khristan kiba im ha ki sngi kiba khatduh, ka dei palat ka por ngi ba ngin peit sha lade, ngi don em ka jingïadei bad U Trai, ka jingshakri jong ngi ka dei kaba da shem mynsiem ne em? Lada ka jingshakri jong ngi kam dei kaba da shem mynsiem, paralok, ka dei tang ka jinglong niam, ka dei tang ka jingshakri ba ngi shu long niam. Ka jingshakri kaba shu long niam kan ym poi shano shano ruh, namar kam don ka jingïadei kaba shisha bad U Trai. Te ha kane ka por, ka jingïakren mynta ka dei, kaei kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba im, lane ka jingshakri kaba kynja mynsiem. To, phi, kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba im ka dei ka jingktah ka jong U Blei. Sa shisien, kaba pynkha ïa ka jingshakri Blei kaba im ha uno uno u briew, ha kano kano ka briew, ka dei ka jingktah ka jong U Blei, ka jingpynkynduh ka jong U Blei. Phi, ka jingktah ka jong U Blei, ka jingpynkynduh jong U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka ïa jong ngi mynta ngin ong kumta. Phi, lane ka jingktah ka jong U Blei kaba da U Mynsiem Bakhuid jong u. Kata ka dei kaba pynkha ïa ka jingshakri kaba im. To ngan ym kren jrong, ngan kren ha ka dur kaba lyngkot, hynrei ha kata ka rukom pat ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga shem na ka Baibl ba ha ka por ba, ngan shim da kawei ka duksa na ka Testament kaba rim, ha ka por jong u Syiem David, ha ka por jong u Syiem Saul, ha ka por ba U Blei u wanrah ïa u Saul ba un long syiem, haba ka jaitbynriew Israel ki ong ngi la donkam ban don ïa u syiem. Wat la kata ka pynsngewsih ïa U Blei, hynrei U Blei u la ai ka jingkwah jong ki Israel bad u la jied ïa u Saul ba un long u syiem ïa ka jaitbynriew Israel, u syiem uba nyngkong. Lada phi pule ïa ka Baibl, ka ktien jong U Blei ka ong ha Mizpah, ha kawei ka jaka kaba kyrteng ka Mizpah, u Samuel u pynithuh ïa u Syiem Saul kum u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Bad ha kato ka por namar ka dang dei ka juk kaba sdang, kam pat da don ïa kata ka jingpdiang da ka ri Israel baroh kawei ïa u syiem, ïa u Saul ba un long kum u syiem. Kim pat sngewthuh sngewthaw, wat la ki kwah eh ïa u syiem, hynrei kim pat da sngewthuh eh haduh katno ïa kata. I kumba ka ri Israel baroh kawei kim pat da pdiang lut ïa u. Namar don kiba pyrshah, don ki bym sngew ïahap jingmut ruh. Hynrei kaei ka don ka ktien kaba sngewtynnat hangne pat kaba nga wanrah ïa kane haba nga kren ïa ka jingktah ka jong U Blei. To, ngan phai na ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 16, ka lynnong kaba 10 nga mut nang. Ka dkhot kaba 26 bad 27 ka Baibl ka ong kumne, sngap bha. Bad u Saul ruh u la leit noh sha la ïing sha ki beh. Bad u paidbah kiba U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong ki, ki la leit lem bad u. Hynrei ki don ki khun u Belial kiba la ong, kumno une un pynim ïa ngi? Bad ki la beiñ ïa u, bad kim shym la wallam ki jingai sngewbha ïa u. Hynrei u la leh kum bym ïohsngew. Hangne kumba nga la ong, ka ktien jong U Blei ka ong haba u Samuel u pynithuh ïa u Saul kum u syiem jong ka jaitbynriew Israel, don na pdeng jong ki ki bym treh ban pdiang, kim shym la wanrah kano kano ka jingai sngewbha. Hynrei kaei kaba nga kwah ban wanrah ha itei i dkhot iba haneng te, ka ktien jong U Blei ka ong, ka Baibl ka ong ïa ki ktien, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, hynrei u paidbah kiba U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong ki, ki la leit bud ïa u lane ki la leit lem bad u. Dei kito ki paidbah kiba U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong ki, ki leit lem bad u Saul. Phi, ki leit lem bad u Saul. Phi, namar kata ka daw, i kumba U Blei haba u leh ïa kano kano kaba dei na ka mon ka jong u, u da pyndonkam ïa kane ba ka jingktah ka jong u. Ba haba ki briew ki ïoh ïa ka jingktah jong u, ka da don kaei kaei kaba pynlong ïa ki ba kin leh, ki da sngewthuh ïa kata kaei kaba ki dei ba kin leh. Wat ha kane ka por kaba jied ïa u Saul ban long syiem ruh, ki sngewthuh ba ka dei na U Blei, ki da don ka jingktah ba u syiem Saul u dei uba U Blei u da jied. Ka da dei ka jingleh ka jong U Blei, ki da don ka jingktah jong U Blei. Hooid, ka Baibl ka ong kine kiba beiñ ïa u, kiba khlem pdiang ïa u, wat hadien ki pdiang ïa u, ynda ba u Saul u jop thma ïa kito ki nong Ammon kiba wan leh, kiba wan kren ibeiñ ïa kito ki nong Jabes Gilead. Hadien ka ktien jong U Blei ka ong ynda ba u Saul u wanrah ïa ka jingjop hapdeng ki nong Jabes Gilead, ka ktien jong U Blei ka, Jabes Gilead, ka ktien jong U Blei ka ong, ynda ba ki Israel ki la ïoh jingjop ha ka jingïalam jong u syiem Saul, la pynskhem ïa ka jinglong syiem jong u Saul hapoh Gilgal. Hynrei ka ktien kaba nga don ban wanrah sa shisien ka dei ka ktien kaba ong ba u paidbah kiba U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong ki, u la leit bud lane u la leit lem bad u Saul. Paralok, ha ka Testament kaba thymmai phi lap ïa kane. Ngi lap ïa kane, ngi sngewthuh bha ïa kane, nga ba ong ha ka Testament kaba thymmai ruh. Phi pule ha ka 16 lynnong jong ka Gospel jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 8, ka ktien jong U Blei ka ong kumne, haba U Trai jong ngi u kren, kumno ba ynda u la leit noh ma u, un sa wan U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad U Trai jong ngi u ong kumne, 16 lynnong jong ka Gospel jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 8, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te ynda u la wan ma u, ka mut u kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, ynda la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka hok, shaphang ka pop, shaphang ka hok bad shaphang ka jingbishar te. Ynda wan U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un wan leh aïu, un pynkynduh. Ha kiwei ki ktien un ktah. Un ktah, un pynkynduh, un ktah. Bad kane ka jingïathuhlypa jong U Trai ka jia noh hi wat ha ka sngi Pentekost. Ngan ong shisien, kane ka jingïathuhlypa jong U Trai ba ynda wan U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ktah, un pynkynduh, ka jia noh ha ka sngi Pentekost, ha ka sngi ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan hiar. Bad ka jia, bad kane ka bteng haduh mynta ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ktah, u ktah bad u pynkynduh. Ha ka lynnong kaba 2 jong Ki Kam ki Apostol, haba ngi pule ka Baibl, ynda haba u Petros u ïalap, ka lynnong, ka dkhot kaba 37 bad 38, ka Baibl ka ong u Petros u ïalap ha ka sngi Pentekost, ka wan ka jingsngew shlur ha ki synran da ki la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Na pdeng kato ka jingsheptieng baroh naduh ba shah U Jisu Khrist ha ka diengphna, ka ktien jong U Blei ka ong ka wan ka jingshlur ba ki ïalap. Ynda haba u Petros u ïalap, ka lynnong kaba 2 jong Ki Kam ki Apostol, ka dkhot 37 bad 38 ka ong, te haba ki la ïohsngew ïa kane, la dung ngak ïa ka dohnud bad ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, a para, kumno ngin leh? Te u Petros u la ïathuh bad u la ong, to phin kylla ba mut ban pynbaptis ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist, ba un ïoh map ïa ki pop jong phi, bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Phi, nga kwah ban ïa phi ha kane ka por, ka ktien jong U Blei ka ong haba kine ki kylli, a para, kumno ngin leh? Balei ki ong kumne, balei ki ong kumne? Namar la ktah ïa ki, la pynkynduh ïa ki, namar ka ktien jong U Blei ka ong la dung ngak ïa ki dohnud jong ki. Paralok, ngan ong ïa phi ha kane ka por sa shisien, kata ka dei ba ngi donkam ban sngewthuh ba ynda ba ki ïoh ïa kane ka jingktah, ki Khristan jong ka spah snem kaba nyngkong, da kaba sdang artat na kane ka jingïalap ïa ka gospel ha ka sngi Pentekost, ka mih ka balang kaba khlaiñ, ki mih ki briew kiba khlaiñ, ka mih ka balang kaba kynja mynsiem, ki mih ki Khristan kiba da shem mynsiem. Balei? Namar ïa kita la pynkha da ka jingktah ka jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid jong u. Paralok, haba ngi kren ïa ka jingktah jong U Trai, haba ngi kren ïa ka jingktah jong U Trai, da sngap bha ïa kane. Kham bun sien hi, kham bun sien hi U Blei u ktah da ka ktien jong u. Dei namar kata ka daw balei ka jingïalap ïa ka gospel ka dei kaba donkam. La ka jingïalap paidbah, la ka jingïalap hangno hangno, wat ka jingïasyllok kaba marmet ruh, balei ki dei kiba donkam. Namar ba kham bun sien hi ngan ong sa shisien, U Blei u ktah da ka ktien ka jong u. Wat la don ki briew kiba ïohsngew ka ktien jong U Blei bun bun ki por, wat da ki snem ruh, katu ka ktien kaba ki la ïohsngew ka ktah sah ïa ka dohnud, ka bat ïa ka dohnud jong ki. Don ki briew kiba kylla ba mut ha katu ka rukom ruh, ba katu ka ktien kaba ktah ïa ki shisien wat la bun snem ruh, ka i kumba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u bud dien sah ïa ka jingim jong ki. Ba u bud dien sah ïa ka jingim jong ki. Imat ngan ong kumne, katba U Mynsiem jong U Blei u dang ïohi ba utu u briew un poi sha kaba pyndem, un poi sha kaba pyndem, ba um kyntait ban pynïap ïa utu ka jingktah. U Mynsiem jong U Blei u ïai bud dien, u ïai bud dien, haduh ba utu u briew u poi sha ka jingkylla kaba mut. Ngan ong sa shisien, kham bun sien hi U Blei u ktah da ka ktien ka jong u. Hynrei ka dei kaba sngewtynnat ba U Blei, da nga kren ïa ka jingktah jong U Blei, nga nud ban ong, bad nga sngew ban ong, ba ngim sngewthuh lut, ngam sngewthuh lut kumno ngan kren, kumno U Blei u ktah. Namar ka jingktah jong U Blei, nga sngew mynta ong ka bun syrtap palat, ki bun palat ki lynti ki jong U Blei haba u ktah ïa u briew. U Blei u ktah ha ki jingïashem kiba pher bapher. U Blei u ktah da ki rukom kiba pher bapher. Ngan ong sa shisien, ngam sngewthuh lut da kano ka rukom ba U Blei u ktah. Namar ka bun, ki bun syrtap, ki bun rukom ki jingktah ki jong U Blei ïa u briew. Lehse ngan ai phi ar lai tylli kiba jong tang ka nuksa. Kaba nyngkong, don kawei ka briew ka ïaid ha ka jaka ïew. Ha ka jaka ïew kumto, ha kaba long station ba don bun ki kali. Ka ïohi ba ki ïalum shibun ki briew. Ynda ka ïohi ba ki ïalum shibun ki briew, ka ruh ka sngewkwah lang ban tip balei ki ïalum briew, ka leng ka sang ban leit peit lang. Ynda ka leit ka ïohi pynban ïa uwei u briew uba la buaid, u bym nang tang ban ïeng ruh, uba ka sopti jong u ka la kad bad la i lehraiñ hi ruh ban peit. Hynrei phi tip ki riew paidbah pat ki sngewtynnat ban ïa peit ïa uba kum kata ruh. Hynrei kata ka briew ynda ba ka ïohi ïa uta u briew, ka wan ka ktien hapoh jong ka kaba ong, pha ruh pha don bynta ban pynjot ïa ka jingim une u briew. Pha ruh pha don bynta ha kaba pynjot ïa ka jingim une u briew. Phi tip balei kane ka ktien ka wan kumta? Namar ba ma ka ruh ka dei kaba dih kiad. Ba ma ka ruh ka dei kaba dih kiad. Kata ka ktien ka ktah ïa ka dohnud jong ka, ka phet beit wut na kata ka jaka ban leit sha la ka ïing. Hynrei kata ka ktien ka bat ïa ka dohnud jong ka, ka ktah ïa ka dohnud jong ka, ka ktah ïa ka dohnud jong ka. Haduh ba kam lah shah shuh, ka sngew kum ka jingkit kaba khia kaba don ha ka dohnud ka jong ka. Bad ha ka jaka kaba trei, ka ïashem ïa kawei pat ka briew kaba la kylla kaba mut. Ka sdang ban phla ïa kata, namar kam lah shah shuh ka sdang ban phla ban ïathuh. Bad kata ka briew ka sdang ban ïalam, ban pyni lynti ïa ka sha ka jingkylla kaba mut. Kumno kan phla ïa ki pop, kumno kan pan map na U Blei, bad kumno kan pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong ka. Bad ban ïalam ïa ka sha ki jingshakri kiba biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka briew ka poi sha ka jingshakri U Blei. Bad hadien katto katne por, da ka jingplie lad ka jong U Blei, da ka kam kaba ka ka trei, ka jingkyrkhu jong U Trai, ka ïehsyndon artat ïa kaei kaba ju mlien ban leh mynshuwa, ban dih kiad. Phi, ngan ong shisien, ka jingktah ka sdang naei? Na kaba ka leit peit ïa utu u briew. Uwei u paralok, uwei u paralok ruh u ong, ha ka por ba u kylla kaba mut, u ong namar ba ma u ruh u im ha ka dih ka bam, kam pyrthei kumto u ngop. U ong, man la ka sngi kaba un phai sha ïing, kham bun sien hi u wan, u la shongshit kiad. Bad ha kawei ka step u ong, khie na ka jingthiah, i khun jong u iba ha kata ka por i dang kham rit, lehse 2 snem, 2 snem tam ïa. I ïam. Man la ka sngi, man la ka por hi i ïam. Hynrei u ong ha kata ka step haba i ïam ma i, mar ïa khie na ka jingthiah u ong, haba i ïam ma i, u ong ka da ktah palat, ka pynsngewsynei ïa i, ka pynsngewsynei haduh katta katta. U ong ngam lah shah shuh ïa kata ka jingktah, ka jingsngewsynei ba nga peit ïa i khun ba i ïam. U Nga khie na ka jingthiah, nga bta ka khmat ka shar, nga khlem dih shuh. Hynrei nga leit mareh sha ka ïing jong uwei u paralok uba ju ïadih ju ïabam lang ha ki por ba mynshuwa, tang ba u la kylla ka bamut. Nga ïathuh ïa kata. Bad u ïasyllok ïa nga. U ïasyllok ïa nga ïa ka ktien jong U Blei ba ong, ha kata ka step hi u ïalam ïa nga ka jingduwai ba ngan pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad nga aiti la ka jong ka jingim sha U Jisu Khrist ha kata ka step. Bad naduh kata ka por nga ïoh, nga sdang ban shakri ïa U Blei. Uwei u paralok ruh kumjuh u ïathuh khana ïa nga, u ong, ha ka por ba nga kylla ka bamut, u ong, ym don ba ïasyllok ïa nga, ym don ba ong kumno kumno ïa nga. U ong namar ba u shu leit trei bun sien shabar shnong, kata ruh dei ka sien ba hap leit trei shabar shnong. Kham jngai na la ka shnong, sah da ki taïew ha ki jingleit trei kumto. Bad u ong ha kawei ka miet, u ong ha kawei ka miet, u ong ha kata ka miet ruh, u ong ka jingshisha nga don tang marwei, ki para ba ïatreilang ki la leit phai, kiba dei na kiwei pat ki shnong. U ong nga don tang marwei, kumba ju long man la ka miet bad ki lok, ju ïadih ju ïabam, u ong ha kata ka miet ruh marwei ruh nga la dih nga la bam hi, tang ba nga khlem da buaid, u ong. Hynrei u ong hadien ba nga la dep bam ja nga kiew ïa ka jingthiah, u ong ka wan ka jingsngewsynei ïa la ka jong ka ïing, ka wan ka jingpyrkhat ïa la ka jong ka ïing. U ong nga man la ka miet nga lehkmen, nga leh sngewbha bad ki lok. Hynrei u ong nga pyrkhat ki khun jong nga ki ïabam aïu ha ïing. U ong kata ka ktah, u ong nga sngewsynei, nga khlem ïoh thiah baroh shi miet. Nga shu ïoh thiah khyndiat khynsoit nga la kyndit noh. Nga ïoh thiah khyndiat khynsoit nga la kyndit noh, u ong. U ong dang step nga khie. Mar ïa dep ta khmat nga dih sha bad nga leit wad kali, nga kiew ban leit phai sha shnong. U ong da nga poi sha shnong ha ka por janmiet, u ong hapdeng ka jinglyngngoh jong i lok jong nga. Namar u ong ma ngam ju kham poi, ynda nga la wan phai lei na ki jingleit kiba la jah bun sngi, ngam ju poi ïing u briew uba pyngngad, nga poi ïing beit u briew uba la shong shit kiad. Wat la nga thied jingbam malu mala ïa ki khun, tang ba kine kmen ki jingbam miet miet kine kitai. Hynrei nga poi sha ïing u briew ba la shong shit kiad. U ong ha kata ka sngi ba nga poi ïing, u ong ka dei ka jinglyngngoh kaba khraw jong i kurim jong u. Ka jinglyngngoh kaba khraw jong itai i lok jong u ba u poi u briew ba pyngngad. U ong nga thied jingbam ruh kham bun ai ki khun, bad ka dei ka jinglyngngoh kaba khraw ba itai i lok im, i khlem kylli shi kyntien ruh, tang ba u ong na ka dur khmat nga ïohi ba i don ha ka jinglyngngoh kaba khraw. U ong ynda nga don ha shnong, u ong ngan leh kumno? Nga sdang ban leit wad ïa ki briew, hynrei ka jinglehrain ka wan. U ong kum ma nga uba ha shnong ki tip lut ka jingim ka long kumno, ha ka dih, ha ka bam, ha ka buaid ka tanglang. Hynrei u ong la kumno kumno nga kut jingmut ba ngan leit wad. Lada ngam leit wad ïa ki briew kiba lah ban ïarap ïa nga, u ong ngan sa jot biang sa shisien, lehse ngan kham jot shuh shuh. U ong nga ïakynduh uwei u briew bad u ïalam ïa nga sha ka jingshakri. Nangta nga kylla ka bamut, nga pdiang ïa U Jisu Khrist bad nga sa im ka jingim kum u Khristan mynta. Phi, kine ki ar lai tylli ki nuksa kiba nga pyni ïa phi, kiba nga ong ïa phi, kine baroh, kine ar lai tylli ki nuksa ba nga pyni, kine ki kylla ka bamut, ki sdang da ka jingktah ka jong U Blei ha ka jingim marwei jong ki. Hynrei ka dei kaba donkam pat ba kine ki briew ki ïashem ïa ki briew kiba la kylla bamut, kumno ban ïalam ïa ki sha ka jingkylla ka bamut kaba shisha. Hynrei baroh kaba nga don ban ong ka dei ba ka sdang da ka jingktah ka jong U Blei. Phi, ka dei kaba donkam ba lada U Blei u ktah, ba ki briew ki donkam ban shem pat haba ki mad ïa ka jingktah jong U Blei marwei, ban shem ïa ki briew kiba lah ban ïalam, ba kin mareh sha ka jaka kaba lah ban don ka ktien jong U Blei kaba im, khnang ba kin san, khnang ba kin lah ban long, ban ïaid ka jingim Khristan kaba shisha. Hynrei kaba nga don ban ong ha kane ka por ka dei ba baroh kaba ktah ka dei, baroh kaba ktah ka dei ïa ki kaba wanrah ïa ka jingkylla, ka dei ka jingktah ka jong U Blei. Ka dei ka jingktah ka jong U Blei. Namar kata ka daw kaba nga don ban ong ha kane ka por ka dei kane. Namar ba ngi im ki sngi ba khadduh kum ki Khristan. Kano kano ka jingshakri Blei jong u Khristan uba shisha ka sdang da kane, da ka jingktah ka jong U Blei. Hangno re hangno, kumno re kumno, mano re mano uba ong nga long Khristan, uba da dei u Khristan uba shisha, kaba ong nga long Khristan, kaba da dei ka Khristan kaba shisha, ka sdang beit na kane ka jingktah ka jong U Blei. Don beit ki jingïashem, don beit kaei re kaei. Ne U Blei u ktah jingsngewlap, ne U Blei u ktah namar ki ïohsngew ka ktien jong U Blei ba kren mano re mano, ne ba ïasyllok mano, ne da ka jingktah kaba kumno tang ba ka dei beit ka jingktah ka jong U Blei. Balei nga kren ïa kine kiei kiei? Namar ngi ha ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ngi la bun ki briew kiba ong ngi long Khristan, ngi long Khristan. Khamtam lei lei kito kiba wan na ki ïing kiba long Khristan. Don ki briew kiba shu long Khristan, i kumba ki long Khristan, da ki khlem da shem pat ïa ka jingktah jong U Blei. Te mynta ka daw ka jinglong Khristan ka i sting thew, kam don nongrim. Balei kam don nongrim? Namar kan ym don nongrim hi ruh lada khlem da ïashem shisha ïa U Trai markhmat. Shaba ngan phai sha kata, dei kaba sngewsih, don shibun pat ruh ki briew kiba mad ïa ka jingktah jong U Blei, tang ba kiba pynïap noh ïa ka jingktah jong U Blei da kaba ki ïaleh pyrshah, da kaba kim treh ban kohnguh, da kaba kim treh ban kohnguh. Ka dei ka jingshisha kaba khraw ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei um pynkynduh sah, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei um bud died sah. Te mynta ngan ong sa shisien, don shibun ki briew kiba pynïap ïa ka jingktah ka jong U Blei. Don shibun ki briew kiba ka jingktah jong U Blei ka jah noh na ka jingim jong ki. Ka jah noh suki, ka jah noh na ka jingim jong ki. Bad kito ki briew ki mareh sha ka pyrthei namar ba ki ïaleh pyrshah, kim pynkohnguh ïa ka jingktah ïeit ka jong U Blei. Namar kata ka daw ngan ong sa shisien, ka jinglong Khristan kaba khlem ka jingktah jong U Blei kam dei ka jinglong Khristan kaba shisha. Namar ym don hi ruh u Khristan uba shisha uban shakri Blei da ka dohnud baroh uba khlem da mad ïa ka jingktah jong U Blei. Baroh ki briew kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ki, ki dei kiba la mad ïa ka jingktah jong U Blei. Dei namar kata ka daw nga ngeit da ka dohnud jong nga baroh ba lada mano mano ruh, lada ki wan na ka ïing ba ki long Khristan, ki ong ngi long Khristan, naduh ba ki dang khynnah ki lah ban leit jingïaseng, hynrei U Blei un ïalam beit ha kawei ka jaka ba kin da mad ïa ka jingktah, ba kin da sngewthuh da lade, ba kin da ïashem ïa lade, ba kin da pdiang ha lade ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim. Mynta daw kata ka dei kaba donkam palat. Nga duwai da ka dohnud jong nga baroh ba ma phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga, kiba peit ïa kane ka jingkren jong nga, phin mad ïa ka jingktah jong U Blei. Lada phi khlem pat mad, ïoh ba phi dei kiba wan na ka ïing ba phi long Khristan naduh dang khynnah, naduh dang khyllung. Namar don shibun ki briew kiba sngewhun nangta ban ong ba ngi wan na ka jinglong Khristan, ngi dei ki Khristan, dei ki khlem da mad ïa ka jingktah. Ngan ong sa shisien, ka kylla long ka jingshakri Blei kaba ym don nongrim, kaba sting thew. Phi dei ba tang haba ki kynduh kiei kiei ka jingim, ym lah ban ïaleh, ym lah ban ïeng, long khynnah, long khyllung sah. Namar kata ka daw ngan ong sa shisien, kaba donkam palat ngin sngewthuh ba ka jingshakri Blei kaba im ka sdang na ka jingktah ka jong U Blei. Khatduh wai kaba nga don ban ong ïa phi ha kane ka por ka dei kane. To ngin ri ïa ka jingktah jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Lehse ngan phet khyndiat na kane. Nga kwah ban ong kane ka ktien. Kynmaw, ka jingktah jong U Blei kam dei eh tang ba U Blei u ktah ïa ngi ba ngin kylla kaba mut. Kata ka dei kawei, kham bun ngi kren ïa kata mynta. Hynrei U Blei u ju ktah ruh ïa kano kano ha ka jingim jong ngi. Hapdeng ba ngi ïaid ka lynti ba ngin shakri ïa U Trai. Ynda ba U Blei u ktah shaphang kaei re kaei, ka mut ngi da ïoh nongrim. Ngi da ïoh nongrim. Ha i jingim barit jong nga, nga don ka jingktah na U Blei. Nga don kawei ka jingktah na U Blei. Ngam ong ka jingktah ban pdiang ïa U Jisu Khrist, ïa kata nga don ha ka jingim jong nga, nga sa kylla bym, hynrei nga don kawei ka jingktah na U Blei, bad kata ka da don ka nongrim. Kata kaba U Blei u ktah ïa nga, ka la dei 30 snem palat mynshuwa. Naduh ba nga dang shu kylla mut tang katto katne por. Hynrei kata ka kylla long ka nongrim kaba khraw ka jingim jong nga, namar ba U Blei u da ktah. Kano kano kaba phi shem ha ka jingïaid lynti jong phi kum Khristan, shaphang kano ruh kano kaba phi sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei lane kaba phi sngewthuh kumno ka jingshakri long, kaba phi da mad ïa ka jingktah, ka da wanrah shisha ka nongrim kaba skhem. Bad nga shem ba lada phi burom ïa kato ka jingktah jong U Blei, wat la ka dei 20 snem, ka dei 30 snem ruh, phin sngew kumba ka dang jia mynta ha kane ka taïew. Phin sngew kumba ka dang jia dang man ha une u bnai. Nga shem ba ka long kumta ha ka jingim jong nga. Nga lap ruh ba haba ngi burom ïa kato ka jingktah jong U Blei, ka wanrah ïa ngi ba ngin ïeng ha ka jaka kaba skhem bha. Balei? Namar kato ka jingktah jong U Blei ka dei kaba donkam, ka ring ïa ngi sha ka jingshakri Blei kaba im, sha ka jingshakri Blei kaba kynja mynsiem, sha ka jaka ïeng kaba skhem ha khmat jong U Trai. Namar kata ka daw ngan ong shisien, baroh kaba nga don ban kyntu ka dei, ri sumar ïa kato kaba U Blei u ktah ïa ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan ong shisien, kaei kaba ktah, kaei kaba pynkha, nga mut ban ong, ïa ka jingshakri Blei kaba im, ka jingshakri Blei kaba shem mynsiem, dei ka jingktah ka jong U Trai. Ha kiwei ki ktien, ka jingktah ka jong U Trai. da U Mynsiem Bakhuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ko Pa baieit, nga duwai da ka dohnud jong nga baroh ha kane ka por. A Blei baieit jong nga, ka jingduwai jong nga ka long ba baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka sien, A Blei jong nga, nga duwai ba baroh kin shem ïa ka jingktah jong me Trai. A Blei baieit, namar nga tip Trai ba ka jingshakri Blei kaba da shem mynsiem la pynkha dei tang da ka jingktah ka jong me. Da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai, nga ainguh Trai, me sngew. Amen.